Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Chief Executive Member Jongga Khasi Hills Autonomous District Council Bapenya Sings Im haga katway truk rempang arajar pausan lepentik na banbu ika jaka ajing ikai nega coaching center banbu ika rehabilitation center yak bala imkirni hak badi drug ban kintiu ke nong seng kam lajong ba ban kintiu ke jaka sumar lada udang chajit biang kumu MDC dan thamai constituency hak ni ke kinti ubak penya lepen pauru ke jing sos camp ba undang job yang yak election ke ban selong hak katway truk rempang arajar pausan hakabidi bat kenika election MDC ke pemerintah ya ke bagi pak kali khasi contia kinjiet ke MDC ke jongki nalala ke jongki constituency haka aku itarik penyuruh pang arja usan de nakaliam na jonga shimet kum kandidat nala persyang ban penlong ki meetings ki babun kum ki house meeting pocket meetings nang taru ki public meetings kin sedang na Malaysia ke jamiat but ketika constituency la siko batumai oi katu kan ni television ki ba ya hab ke MLA ke banga mikmat musywa ba ke MDC ke banga mikmat musywa kin dan lang hakan ni kenong tumai constituency ke banga hadir ke television de henry ke jingyar ke jinghe constituency hadir bang layo bandung bani bahan isnong kidong ka kentup na do na mau belai madan ting syadu isyo umpling nongra lapalang nangta ka kenika Nongrim Hills Kerenja Lumshinga ka pokse nongsyang lumbatngen nangta ka Lumyo Blood nangta ka Dentring nangta ka Laujenriel nangta ka Nongkriam nangta kalum sokpo kalum pengat kalum diksok tekini di kisnong ki baham ka kadriu nong my constituency be hoy ketika jingat nanti ke ba la nilai ya pun kap hamenta ke ikatau ko pelong yang ban hapare step namar ba yakarai ban shim panganwan ban yakun na nong mai kadang dei hau menai naiwing November hau aja usap te bat ngayo portang kumba arbanai bandung bami di constituency te wala kataru naso kemen pat bat naso sub mensim habangarung haman kidong man kisnong man kiyen ki mangi pelong house ngai ba ki ba no my constituency ba kentruk adu ki orang ba kilong pa kilong kede ki kentai nata kisamla shimrang ba kentai ki yami renti haman ki house meeting ke bagi penlong but hakini ki house meeting ki babun hi ni pensyai ki nongrim trekam ki jungi ni pensyai shapang ka 6 schedule ni pensyai shapang ka jintrekam jong ka district council ni pensyai lu shapang ki kamram bakum ki MDC ke ke bagi dai bentrei te kini ki mat ki bakongsan ki nongrim ba di pensyai di Padba nong haga nong my constituency haman ki meetings ki jungi but ai bak respond kalong positive lene ka bah namar balai namar babun sin ti Padba habangarung hakini kisnong hakidong bak pensyai kini kinongrim ka bingidon kibun ki patju asmo ki babun bah ki patju asmo ya ka jinglong jingleu bah jong ka sikshdu ka ke jingtri kam jong kasik schedule lani ka district council par ke MDC te barosh kata ni shutip pe bakan dan don ka MDC election in shujiet pe na mau de MDC ba pe kendo siap kan ni kata babun henry minta kasin kala compare ni la le pe shai haman ki dong ba shnong nadu yeki darbar shnong bakan to yeki seng samla shnong ki seng lok me seng kai nangta ki sports club jong shnong nangta kamtam lu ni reach out ha dane ni ya kendu ha but ya kini ki nong tap vote
Beningkong dan kita ki first time voters nak samlah. Maka besok tu nak respon juga ni first time voters kuat kata kajing kelah. Dia kajing kelah kebaki kuat pa nak kalian kajungi ke MDC kuat bakin trade dah kagam. Om ban he nakinya. Dia kata di kajing kelah kebaki kuat. Kawe nak kagam kabangin le tak syujok. Dan ki pai ba ki ai kajing kersyani. Bat kena poi syana thong jo kajing jok. Tak nak kasih ke Beningkong. Inbu yang ke coaching center ke Batubit ke Bayiringkat Kerdan bat apok Delhi bat ke WWK City apok India ban bu apok nam Thamai constituency bat ngin khot yang parok ke Samlan ki bakwa ban penkre ya ke exams ban yakun nam taka kam sarkar jilla dan ke kam sarkar India dan ke staff selection exams klaim ka jingseo ya ki kena apok constituency nam Thamai klaim ka jingseo nang bakini kinla ban penkre yang ada bakin long ki Batubit ban yakun ni exams prepare ngang aso kani dom bodon kam hadu kata ya keran chapang ki coaching center bodon chabar kanu ngut ki khun let's say jong ki long yang baduna kayo kakot ki pastat chi syam la len kejak jungi kalong pastat kimi ki khun samla ki pastat henre baduna kalat kelenti kimla beli kinle chidu Delhi hamlut ki sausan la riula manu ban yo kata te lingba kini ki coaching center ki bangin wan bu mangi ha constituency kan de ka coaching center ban long jikur ku ki samla wan kam bajam kata Beningkong om baro ki samla kin yo kam sarkar kabaat ngin kintiu ya ki samla ki jungi habide ba kam seng jam bakin long kita ki nong seng kam kamut kin long kita ki entrepreneurs Sisian mengila ban penmi ya ke entrepreneurs ni kinong sengkam kini ki samlakin ai kam kelah ya ke wei lari wei in mi na ki samla ban sengkam mut sashi pongut ki kam lala ban ai sing wei pat leni at pongut lai pongut ta ka balai pat ngin kentiu ngin pen klan ki samla ha ka bidi ba sports di ka wei ba ha ka pol shipol bangalok MLA kum ban ai sa ha po shno kumpling gila yo ya ka sanction kumba shipong road but new road kadai na mentaka football mini stadium but like road mentaka de ya ka indoor sports complex babon ki sporting activities ki bangila ban khot ki samla jungin adu ki hap ki barit kini shimantana du ka shooting carom board table tennis badminton ki basketball ki wei ki bakila ban ishimanta ban ngita kwa shisha bandon ke akademi lingba kini ki sports club jongki shnong ngaju keren ya ke sports club kumpling mompalai bang register no ke akademi ban khot ki professional ki ba la ban aje hikai ki sama jungi ikini ki lightly ki mat ki ba kongsan ba namta ban pen scam ya la ke jongki kejat ya ki samla ki jungi ha constituency nong Thamai ba ngam artatin ba kini ki nongrem ke bangidon let's say kan penlong yang ni bagi pai ba kin ai ke jingsian ya kin jiat ini ki man pat ki nongrim ke bagi yang ngat rai ki babon hi nadu ki barang kam kena adu ki la he la san kin sotru nama wakat nongrim hi ka dei ba kumno mikmat ngin le ha ki dorbat khawai ban khawai ban shnaan ban yada ya kari ni ji lada kalong ki subject lo here kumbi khlo siap long kur long jai ka sinsha khadatan rai idon kli long sinsha idon dorbash long ki rai nangta wat ya ka aktir ka thli bat ki benta ke bang persyamban ban baterai nalok kata nasudai ban ong bakum no mikmat idon ke jingkit kli ban wara ke roi kapan bukan sponsor idon ke jingkit kli ban wara iki development compare ada nadi tamu MDC di simpla syajit au pai ba ngadon nya ka hok bandit terso ya kasur jingut jinam juki pai ba syaka sorka lalu tolong habaki don kisnong kibada kisnam kinong shong hantai ki hapan syuthit ya ko umbang pudi kidon kisnong kiba hapan syuthit ngam sula ban mudul ba hapo son kan long tu bat abang ayo bani keli bani keren bani kilong yeng ki omba da pijok subha wanra kaskim ban ai umbang di yangi namar ki ong katu ka bible la ka jungi
kebangi belabar istiyo tentang tang apa bathip lalut no te kani kebapan pangmensi menga bandi bah apa sol khamtab ki constituency kisnom angi po sol tindang bun ki jinduna bakum kita dan akan yang cumi ikwa kini ki basic necessities jom kita ki development ni karoi kapal ke dan kam hakmat yang baik ba hak imlang masalah ba umbang di ka surok robiang kam tahu kakot kakya ni ju pensyai ki baik ba bala ki long shong shong kan mai ki jiet ini dang bun ba ki long yang berduna kayo kakot kan ko long mai spesial teng dawan kapang ka stom ki hapan ba da kalam ban ngan so long banjin hadu kata ngaso ba kum UMDC la ka syajit ngasudan ka jingkit ni ban ka jing sokya ban lek ban ikran ba ka government ba sokar ban wanra supaya kilat cirap ki makhambiang hakini ki government health center kemudian ke health system kan di ban biang healthcare system kan di ban biang kemudian ngelawan ban ya inspection hau kenai Disember nokra hapo nong mai urban primary health center hapo madan ruting ngelawan du harenja dispensary habang ngadan ke interaction bagi doktor in charge untuk ki staff ki nurse untuk ngaso padang pun haki mengilak ban ajing mun kum MDC ban klaim ya healthcare system hapo kanika constituency jungi nang ba ki doktor kindan ndai tang ki general medicine doctors department Henry ngikwa buat ki specialist ru khamtam ki long keme yaki klung di pediatric ngikwa ba ndan ki specialist khamtam yaki ni nama balai nama dari kita specialist hakini ki healthcare center jongka government kan yarap pai ki long yang badu banlak ban kan show ke bisa ke jongki lem kumta kaubun ke jingkan show bisa jongki saving jongki kan sulut tang kapang restaurant banlik buah private hospital dengan ngaso ba kanil ikawe kamat ke kongsan ba kabangin ya trelang ba ke constituency nak kebentar ki pai ba constituency khamtam badin kia kaniru kabangi kwa ba benbu counseling center nang ta ya ki rehab center ki bagi longyeng ki berguna kayo akot kin nak banwan ban sumar ki khun ki jongki ki blang ngop tak ni chesneu gimla ban len ba ki babun ha ki longyeng ha po sor leni ha po shalom ki ba ki khun jongki ki blang ngop ha ka jingdi pasneu pun drugs kimla ban bu rehab nama kabai bu rehab kalong ka barem bat kumba khatsan hajar da kumno khanjat ha ka shibenai dealing ba kini ki rehab center counseling center jungi nila ban yalang ki samla jungi hakalanti ko badai de kini di ki bangida amnot shisha bat ka bakhaddu bat ba ngindan ya ka skill development institute kaniru di ka we ka badan kambha ngin ai ka jing hikai ka ba kerpang ya ki samla rekam ki jungi haki trade paper ki don ki bandai ki mechanic ki don ki bandai ki mystery DN ki furniture ki mystery mau ka ye construction nangta ki plumber nangta ki electrician bopun cak ki trade ni kwa makini ki trade kini ki samla badan halal ki jong ki trade kin wan banishim mentah ki skill development institute ka bana ka yang juni yen penkre ya ke ban long ka jimun toy nama habang yo ban trade ki samla juni hakika repair trade repair ka bainong jong ki ka kiu sisen bala long ki skill level dan ki skill employee de ka kini di ki masmo ban ki mat kong samphala dangila ban penurlong ye kini kan hoi ngamla ban ong ban kan kelan wa shimit ka jingkela henrikan wan hi suki ka jingkela hakor kom ka ba itanat bat kata di ka banga sultanat abang rung hapo nong my constituency bagi first time voters ki ang note ba what menem step ngalek house visit group ka house meeting men step khandai beje kata hi ka ba ki samla first time voters ki om ba lada fijok ke ka ba pin le nam ta jungi ki samla tengah pensyai du bang khoi ki om pindai ban kong du na ki candidate bang nyimpat ju semua wat yakini ki mat ki ba kin ra te namar kata masuk ban ba ni small scam halor kini ki nong rem ka bangi yang ban syakri ki pai ba
but kadai lu hot collection ke bangim dai ben instinct de ke jingele kadai ke jingele hi de ngin persyang pat kat pala pat tristom ba kentu yakin nong song ba ada kerpat pa ken ailam ka jing persyan ini halor kini kimat ba kinong rem ki banidan ba ru hoi ngapan ma sing nganam la bandung haman ki yen nganam la bandung haman ki yen ki jongphi kum kinong song Henry lingba kini ki meeting subha ban alam ka jingkashan ni ba let's say hadir let's say milio ban mikmat bandung ban benitru ban yaladi kin dandu ki bang lai kindu dandu ki bang pat ikindu te ngashim ba lingba kani ka lat pathai kubon kin ra nan ka kubon ka lem jonga shakinong kashan shakinong shokshinong jonga khatwe no ma constituency ba lingba jonga le ka kubon bang pan ya ka jingkashan da ka basmuret jet lan ne kum MDC na kani ka no ma constituency kuble shibun kuble shaja